Hagan agi ukirish Bakhuid tongin duwai nagabenta Danisha Sotun nagabenta ka jimpule jongi. Simjirwai sang mas Bakhuid no basis paar. Kohimen kopera tongin sngu yau jisu nagabenta ka jingai ka jingkar ku barra baudang tese halo jongi. Nginangai tiru ya ka jingim jongi barra kawe hau jisu. Hakane ki ukirish Bakhuid ki jing tumu jongi barra ki jimpang jing shitam jongi ki jingang nur jongi. Nginang bu ya ka jing tumu jongi lempa ka jing asylum jonga kadrin Bakhuid na siena. Bagaimana yasai nagabenta jongi hagane gi ukirish Bakhuid. Ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid. Amen. Kajinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bat kajinge jongo ble lem bat kajinga sulak jongo mensi Bakhuid kindon rengka bat pi barra Jaga piru. kohimen kopera tongin sangeshipor ben panmap nagabenta gilait gilait jongi barra nagabenta ki pop barra kaba ngidon hapo jongi nagabenta ki jing talot ki jing tuna jongi ujisu kloi ban kintiu buram yangi rangkat badu larangi peit yabu un id yangi un sumar yangi un map igi pop jongi ngidon ka jing lai luit haka kerteng jongu jisu Jisu bait map yangi ngilang kinom pop nga pala how blay badan bor barra bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun dak jim prakhat dak tin dak kam dak jingle klet dak jingle pala janga dak jingle pala janga dak jingle pala bakrao janga namar kata ngakar padi kamaria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel ba kiri koin ba dia pi ko himen ko para benduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor bar wini sune yangi badandala map iki pop jongi wini alam yangi shaga jingim bam jikut Amen. I cannot go place ngenia duwai iduwai lempa ka jinga silem janga kadrin na Bakhuid na siena iduwai na kabinda baro ki badon ka kerteng kadrin don bon ki bayid batoin jangi ha ki inga sem jangi ki badon ki kerteng kadrin ki riniam badon kerteng kadrin
Gidwai nagabinda gibapang gibashitam bara. Koble me obala penkalang ya kadonur jangka kadrin Bakhuid na siena. Dakading jangka jingid ble. Haka jings puson jangka yaka jing shitom jangotrai. Bad haka jing shakri jangka yaka balang jame. To ai ba daka jing asylum jangka kipaid jame. Ya ki bala pinyaso haka jing maya ukris kela ban kemen barabor haka jing penpau yaka buram jangu. Uba im bat sensya rengka badme. Haka jing elang kawe jangu mensiem Bakhuid. Uble junom la junom. Amen. Kajing pule nak ikam jongki apostol. Kakunhun jongki to ki balangit kladon tangkawe kada nut bat kamen sim. Bat omdon uwe ba ong ba kano kamar ka ba udon kade ka jong u. Henry kila yale langkat ka ba kidon. Ba da ka bor ba ki apostol kila ay la ka sakhi ya ka jimi pat utrai Jisu. Bat ka jingai ka ba kraw kladon halor jongki baro. Omdon uwe na ki uba kerdu namar ki to ki ba don halingkha. Ni ying kila dia ki, bat kila wan rai ka pisa kat bayo, na ka bala di bat kila bu ya ka, haki kicat jong ki apostol. Bat nang tala ya sam ya ka, ha away pa away, kat kum ka jing don kam jong u. Bat kum ta, kala chia ba u Joseph, ya ba ki apostol kala sin u Barnabas, ka ba mumut ukun jong ka jing pentingin. Ule bi bela ka Sibras, ula dia kaling ka jong u, bat ula wan rai ka pisa bat ula bu ya ka, haki kicat jong ki apostol. Kaktin jong utrai. Isang o yaule. Sam kanai pulai nabar nyo spa nyo pukundai. Try
jauh punya kajing ngam juku. Utrayun don rengka bat pim. Kajim pule na ka gospel Bakhuid kat kum u ya anis. U Jesu ula ong hau Nicodemus de ba en daka biang iapi kaler kabe katsheba kamon piosno ya ka jingsawa jongka henre pimtip na e kawan ne shae kale kalong kumju ya utabaro balaka na umensiem u Nicodemus ula ong hau kumno kane kalaban long ujis ula pai ketin ya u pilong unangi kai ka Israel but pim skautu ya kane shisha nga ong hapi ngikren ya kaba ngitip bangi saki ya kata kaba ngila yo i pinban pim pediang ya ka saki jongi ladang ngala ya tu hapi ya ki ki jong ka perte bat pim nge kumno pila ban nge ladang nga ya tu hapi shapang kie ki jong ka beneng ombat judon ubala late kiu shabeneng light tang uta ubala wan hiat na beneng ukun ubrio bat kumba Moses ula kendiu ya upsein rong hari kenja kumdaro ya ukun ubrio deben kendiu babaro ubangait hawu unyo kajingim bam jikut ka gospel jong utrai Kecira ya mega Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ mindakasngi kabalang ka kenma borom ya ka kyadrin Bakhuid na siena kalalong kakun ba arpusan na kiingasem hapadeng arpusan ngot kikun kalong kabakadu but kaladon nadu dang kena kaladon ka jingang nut kabapalat panid yaw Jisu kala im tang laipo laisnem la kaya ka katlais pa sa pohinyo but kalayap katlais pa prapo Henry hakane ka kindiat por jangka jingim jangka kala roistet haka jingim mensia kala pension nongrim ya ka jingim jangka haw Jisu kala board ya ka jingim mensiam na ki seng Dominican Henry kampat long renium kala im kum repaid ba Henry kala don ka jingikai kaba jilliu wat lada ba kamlong renium wat lada kampat don ka jimpule hadu kata kumba ki briu ki pule kala don ka jing start jong uble hapo janga kala yid ya uble kala yid ya Jisu but kadon hapo janga ka ding janga jingid ki shait ong kalang ka kende badon ka ding jong men siem Bakhuid but ka shait hikai ya ki briu baro bandon ka jakka kerpang haka men siem jongki ngide bandon ka space haka men siem naga bendau Jisu ngide ban bu kerpang ya ka jakka haka men siem jongi but kala kendu ya ki briu dahaka haka jingi kai jongka bangide ban perkat kumba perkat uble iyangi ujisu udon ka jimperkat kerpang halo jongi vai pai vai bad ngide banang ban sautu kumba yo i ujisu iyangi
kumno u Jesu yo iyangi kumno u Jesu u kemelendi halor ka jingim jangi kat kum kata ka jingkeme lendi jongu Jesu ngide ban im ya ka jingim jangi da ka babu ya ka jaka kerpang ha ka mensiam ka bangim de ban ai yano pan bad kaneka Catherine Bakhuid kala long kabariuble palat kasyait yo iya u Jesu markama kasyait yakren badu Jesu badnaka taka jingyakren jongka u Jesu penpau haka yaga jing start jongka bane bad haka por bakai im kalong ka por ka perte kayat kindram kalau don pun ki jingjia jongka jingdum haka perte hapadengi politics but ke imlang salang Henry kalalong kabashlur hadu kata namar kala pensyang nongerim ya ke jingim jangka halaru Jesu ha ke jingit but ke jingshakri Jesu bad kalalong kabashlur hadu kata baka kloy ban toshiti haupa bakoi u Gregory bakadway ban penkendria ia ka jaka shong jung upa bakwin na Avignon sha Rome badminta upa bakwin Vatican ngidon ha Rome minshua ka jaka shong jung upa bakwin kadon ha Avignon ha France badai lempa ka jingslor janga de lempa ka jingi shirhem janga ya Jesu badai lempa ka jingim bariubele janga kalala ban keren slur ya upa bakuin ka shaisneng ya kilindo ka shaisneng ya ki bishop ka shaisneng ya ki seng rinium ban pinba ya ke jingim jongi bakala kendu ya bar ki brio ban im ya ka jinglong ka bakuin kamde ka bastard ka bapule bun ke baro na ka parte henry kala im ya ka jingim brio balai ko himen ko para minta ka balang ka kot iyaka ka nungikai bakrao jangga balang doctor of the church kaya ka ba pelong yangi balong ki doctor jangga balang balong ki bastard jangga balang kade ke jingade jongi badu Jesu omde ka pule ka putti kabangi pule na kene ka parte henry ngide pan pelut ya ka por banang ya ka jingmo jang oblai compare ni im katnos nem kala im tang lipolais nem henry kala kerlalong record bakata ya ka jingim jong ka balang balayarap ya ka balang ban penbet buon ke benda namar kane kalong ka record badon ka ding hapo janga kende badon ding hapo janga kende bala id ya Jesu ngide bandon ki kun ki bakumne hapadeng jongiru ngios ngo naka jimpule naka kam jongi apostol shapang u Barnabas ulalong uway ubruyo badon ka ding ha ka jingim jongu bala yeshirhem ya ka balang namar ba ula yeshirhem ya ka balang u kloy banaiti lut ya ka jingdon jingem jongu ula kershan ya ka balang ngilaban kershan ya ka balang habun gi rukam da ki sap ki pong ngim don kam balong ki bala pule bun ke baro jongane ka parte henry ladang ilong ki ba pinrandi ya ka jingem jongi but ka saindur ka jongo balai ka jingit ka jongo balai ujisu kindi buram yangi namar kane kalong ka kende ka baduk ka banan nongkendok henry utrai ula trai kam hapo jongo ka Catherine Bakhuid na Siena ka ay jingkermen ya bon ngut ki kinakende kinna samla lese don bon ki ba angnur ngimpat don pule ka puti ngimpat de ki kun na ki inga semba barispa henry ujisu ulaban trekam haki donur jong ki boriu bakloy ban ya trela Nios ngoro haka gospel mindakas ni Jesu kren kumno ya u Nicodemus ba ude ben kampin kencang ya ka jengem jango katkum ka sur jango mensiam bakuin but ude ban nangro ban i no ya ka jinglong jangga do
But day ban tre haka jinglong jangka mensiam. Ka gathering Bakhuid na siena kala kaloi ban tre but ka jinglong jangka mensiam but kala kono ya ka ler babe hapo jangka kala kono ya ka ding bamme hapo jangka haba kala stang ban penkalang ding hapo jangka da ka jingkoi jangka kala kendur ya ki kon samla ban im ya ka jingkoi kala kendu ya ka balang ban batriang ya ka jingkoi but kala on habangi don kata ka jakka kabangi ai kerpang hau jisu haka donod ngin kelalong ki brio ka Bakhuid kala ai ya ka jingi kai ka ba jilliu nega benda ka balang te bale ka balang kala kendiu ya ka kadai na mar ka ne ka dau ka jingi kai jangga ka jingim jangga kadang ai jing sloriangi kumba ngiusngo u Barnabas ulong ukun jangga jing tengen jimpen tengen ka kadrin kalong ka kun ka ba pintengen ya ka balang ha ka por ka balang kalayad kinrum kinram ka jing huri hura bat ka jing ya per jing mod but bun jaid henre ka jing don jangka balong Bakhuid kala wanra jingkala ha ka balang pet hadu katno kawe ka kende kinna samla ba nongken dong kala ban kata ya ka jingim hapo ka balang hadu upa Bakhuid shadu upa Bakhuid kala nuod ban to ya ka shiti kane kalong ka jing slur jong kiba embadu Chris ba kongo ya u Chris ba koloi ban pentre kam ya u mensiam Bakhuid balong ki ba syakri ya ka balang balong ki ba influence ya ka balang ngidon kam ya ka nega bor hapo jongi ive pa iveru ngide ban penba shushu ya ka inner circle hapo jongi ya ka bor jongo pale kade ban trekam hapo jongi u Nicodemus ula stang ban sawutu kay ka bo Jisu ula kendu iyawu banang jan bad ka jingim badu mensiam Bakhuid badu Jisu udang kedew iyawu habang istang ban im hakane ka dor ka jingim jangi kan kala ban ngin sestang ban kindiu ya ka balang rengka badu Jisu kumba ukun ubriu la syaiap halar ka dimpana kalong ka jingshai naga benta jangi ngide ben bud ya kane ka jingshai kalamper ngilong kikun banangno lada ngilong kikun bakaloi ban wad ya kane ka sur bahapo jangi ngin kerlalong kikun gi batimai bakta ya ka jingim jangi marjan marpa bakta ya ka jingim jangi para samla bakta ya ka jingim jangi para longkomi bakta ya ka jingim jangi para ramba kumba lakata bon ngod ki rikuit ha ka balang Jisu kod uveringi vai pai vai ban kinti burom yalade dap dakane ka ding ngide banlong kinte badon ka ding ngide banlong ke shinrang badon ka ding hapo jongi kalam kane ka ding kammindoy ban imha kane ka parte tongiru induai kamdame ha kane ka ayam Paskha kabangi penkare na ka pinda ka Pentecost ngide bandon ka jingang nud man kasngi ban penroy kane ka ding bangilong ki kun pa penkalang ding hapo jongi kum ka gathering Bakhuid na siena Jisu bait karku kardo yangi pensle yangi bangindup la ban impura ya ka jingkot jome bunsin ngimju pintengen yano bunsin ngimju yarap yano bunsin ngimju pinslur yano henrengi kot ngi karpad ya me Jisu banai hangi kata ka jinga e bakap dakaba shanya hame ngilaban job halor kie baro en yaro ya utrai Jisu Christ Junam la junam amen. Ko himmen ko paratongin plai ka jinget ka jongi nganget how play badon bor bara of no tak being but kindo but how Jisu Christ kun barwe jongu utrai jongi ya bela puna men sim Bakhuid ya bela kana ka Maria te sudi ya bela shalebin po Pontius Pilatus la sanar pnaya ulayab la tep ya ulakhya shakibaya ka Sngi ka balai la mi pat ne kibaya ulakhiu shabani ushang shakamon ublay upa badon bor baro nang ta unwan pat ben bishar ya kibayim kibaya
Ngangit o mensiam Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid, haka jingasilak Irikoid, haka jimap Igipop, haka jimmi pat kadop, haka jingim bam jikut. Amen. Bar lai spa prapu ah. Ya duai ko hemen ko para baga jingkria janga ba jampi kalang ka ba priang hun hakamat ublay badon bor baro So try pideng jing knya na kikti jong pi na kabanta ka jing ro ka pura ka kerteng jong u ka jing mentoy yengi pada ka palang ku jong u baro ka wei. to priang ko trai ya ka jingkinia ba penim kabang iterwa ha ka jingkan mau ya ka kadrin Bakhuid kanamba mangi ya ke balaki kai da ke jinken du jonka ngilla banaingu kam shirhem yame uble bashisha da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rengkad bat piro. to kentiu yala ki donut Ikin tiu yaki shau try. tonginaingu ya utrai uble jangim Ka shong hok bat katei. da shisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi haki por baro benyaro yame ko kinrad henry kamdam hakane ka por benyaro pindon buram shushu yame naba ya ukris ukon lambrot Paskha jangi lakinia umju pep benterwa yalade nagabinda jangi badu yada yangi bat da kabai yai yasai nagabinda jangi hakama jame ulong ujinkinia ubam yapshu ukon lambrot ubalasha peniap shisin uba im junom namar kata habala dap mia daga jinkamen Paskha kaperte baro kawe karsa da ka chingero yame ki bor benengru bat ki kinhun angel ki ruai lang ya ka jingruai janga buram jame bat ki ya pen pena kalem sange.
ko himmen ko para tongin duwai nagabinda umen siem Bakhuid ba mangirungin kongu ya umen siem Bakhuid bangin imbadu men siem Bakhuid kanamba kan stang ban klang ding hapo jangiru tongin karpadi umen siem Bakhuid ban pen klang ding dakata ka jingit ya kabalang bat ka jing syakri ya kabalang bangin depla ban kintiu burom ya Jesu malake benta janga jingim ka jangi Dashisha melong Bakhuid kotrai kateme jang ka jingkuid barom namar katangi karpadia me to pen kuid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen sim jame kum ka umjer halor jangki bakin kalalang yangi kamet batkas nam jango trai jangi o Jesu Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu badaka baingu yame ulakdia yavu badula ai halake senran uong tu shim barto bam na kane pi baro namar kane kalong ka met janga ya ka ba enaiti na ka benda jampi Hakaju karu kamenda lalaya bam ulashim yaka kuri bada kabaingo biang yame ula ay yaka halaki senran uong toshim batto di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jangka jutang batimai bad bam jikut yaka bayan penmi naka venda jampi bad naga venda ki babon naga venda ka jimmap yaki pop to le yakane ban kan mau iangam kosnam bakardor jango Chris to pen koi diangi pen koi diaga men siam hadim pen koi pen kia yaki bapang gi bashitam yada yangi nau bamen neki kalam kajim maya jongka jinget Sin bagi Bakhuid Namar kata ngi ke penmenda ya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bat ben shakriya me da ka bas neverit ngi karpad yame bangi ki bayo binda hakamet bagas namu kris ngilong ki bela penyat lekhawe da umen siem Bakhuid Takan mau ko try ya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parte bato penjana ya ka haka jingid rengat badu wilbet marvenu bishop jangi bad baro kilingto bad kirinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bala yotiya daka ba kermen ya ga jimmi pat badia baro ki bala klatno haga jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingsha ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadi ame barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kame jango balai ujoso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka Catherine Bakhuid nasiana Francis disease Bakhuid bat baru ki rikoi ki bala pen sabha ame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon buram ame da ukun jamme o Jesu Christ dawu lembado badhavu kallong hamayu blayu pa badan por haka jingelong kawe jangamen siem Bakhuid barro ko burambat ka jingero junom la junom
Amen. Ko himen ko para tong induwai nagabinda baro ke jington kam jangi nagabinda ke jingkar ko kabangit trang ha ke jingem jangi ngiduwai ro nagabinda India bad Pakistan kat ba ki pin kre panyalai akatma bangitip ya ke jimma jangatma ngiduwai bakan don ke jingsuk ke jingyatli iduwai nagabinda ki bapang ki bashitam iduwai nagabinda ka perthai baro ka we kam kerpang iduwai nagabinda uppa Bakhuid temai kabangin sayo kabaki cardinal kishong conclave nadu hinyu tarik ubanai mei kopa jangim ubaha bening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mwen jame hakindau ko baha bening to ai miminta ka jimbam jangi kabahala kasni batamap ingi kereng kang jangi kumbangi rogi map ikabele sngiu yangi badwat ilam yangi shaka jimpan shoy Henry tapalait ingi nakabasniu. Topalait yangi ngi karpad kotrai nagi jing siniu baro. Haga jing spoon jame toy jing suk jing sign hagis ngi jungi. Krambada ka jing arab ka jing isne jame. Ngi light baro bonda ka pop bangin yo jing edan ka jing jinjar baro. Kadbangi dangap kemelindia ka jing karamen Bakhuid but ka jing wan pa jungunong penim jungi u Jesus Christ. Namar ke jome kalong kaima Kajume kabor kaburam junom la junom. Kotrai Jesus Christ me ubela on haki apostol jame ka jingsuk nga ai nga I happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jings bon jame tai haka ya ka jingsuk bad ka jingyat li kawe katkum ga mon jame mame uba im bad basensha junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon barabo rengka bat pim Ringka bat piru. dap daga jing edu Christ tang dia ingu markelia Hakumi ukon la bro jonga ble. Hakumi ubakit na ka pop jonga perte. Sukito ke bala kot shaga jing kawai jonga ukon lambrot. Rat ngamlong wasong hau komendrong ko bayi jonga. Reis om tang na kakin kamasim jonga kan sakyahi. Kamet bakas nam jonga Chris kan riang shaga jingim bam juga.
biang ya me haka communion men siam maka ne gaski palang jangga Catherine Bakhuid na siena kabahi kaya ni banbo ya ka jaka terpang haka men siam jangi naga benta jangi ibu ya ka jaka terpang haka men siam jangi ben kalang ning yang iko Jesu magilang kita seluruh banyak sakit naga benta jangi naga benta kejingir jangi agi himen ke para jangi kindi burong ini bayi baru kita tahu jangan jingim jangi kalau bayi jangi apa megi itu ya kikot samlabar makin yo unsah babah naga Catherine Bakhuid na siena karko ya ki bappa ki bashita benda hakene mas Bakhuid ay mga jingkulo jangi mga kalong ka basinso tayo ki benda penwain ya ki benda karko ya ki ingasem jangi balajat balapra tayo ki ningdo ki riniam patmaro ki benda jangi ay bon jangi Jesu hallelujah Jesu hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 tangin duwai naga binda bara ka jingai ka jingar ko kabangi trang ha ka jingim jongi kabangi duwai ka jing duwai naga binda ka jubilee koppa uba habening to ai ba ka jingai ba mela ai hangi hau kun jamew Jesus Christ u himen jongi pad ba ka tlijting janga jingir spoon kan klang ha ki do nu jongi da umen siam Bakhuid kan kersio biang hangi ya ka jing karmen bala kerko naga binda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pin kala dur yangi shaki nong lur lengka bamju shangtai ban bet ya ki sambai janga gospel to ai ba ki to ki sambai pin kala dur na shapo ya ka jait ben rio bad ya ka parthe mariang barok away haga jinkme lindi batikana ya ka baning batimai bat ka perthe batimai haba enda yagi bo jongo bamen la vengno kaburom jame kanting shine junom to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersio biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jingang nut ya ki tiar jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pin sapriang ya ka jingkamen bat ka jing sup jongundong sius pa jongi satala ka perthe shame ko blay jongi bala kerku junam kalong ka buram bat ka jing ro junam amen kopa jongim ba habening kalong ka Bakhuid kapteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindaw kumba habening to ayang iminta ka jimbam jongi ka bahala ka Sngi patamap ingi krengkang jongi kumbangi rungi map ikepeles niyo yangi padwatelam yangi chaka jimpan shoy henrei taplai tingi na kabas niyo amen kublay ko Maria kabadap daga jingaye utrai don bet pala karkuya pana prekinde pala karkuya usopo jompau Jesu ko Maria Bakhuid komi jongo play tuwai na kabinda jongi kinompop minda daga porga jingya jongi amen kaburam au pa da kun pada mensi Bakhuid kumba kalalang ka pamining kong kum chumindab bara bot junam la junam amen to nginia tuwai to ai ba kamich kawai ba kinja bening ha kablapsa yangi kotrai kanai ya ka jingim bam chikut hangi kumba kalapsa ru hasla perte ya ka jingim jang ka Catherine Bakhuid da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim play button bor baran karko yapi uppa barukun parumen si Bakhuid amen ya leisuk ban pen bana ka kubar bhajang utrai ta ka jingim ka jampim isno ya play nabar kantai phunriu
ram hau pa berkuna mensim Bakhuid. Barang ba menikong kunci mentah berabur junam lasinam amin. Inyaru yutra Jesus Christ. Junam lasinam amin.